Ha jing im jong u Samson tang jing e jing e le Gideon. Samson ulong nasar ha ublei ya kabor chupan sep e. Samson usan syari ki jiu uyada ya la ki benriu. Filistia ki thombor persya Samson uyada kat bala. Filistia ki trang ya u ban penyap blei yu Samson ulayarap. Ulait na jingyap pasirkei da jingyada kabor ublei. Filistia ya u ki ker tawyar kakaput kiliang ya u ki penhiar. Samson yang skem bat la utrai ringkat kabor ba ublei u ai.